Imat sadakane ga buit thamai ki sipai ka Israel kileno ken salim lutno plan baro ha Gaza. Kublai pi baro ngipjang so bahai pi sa sisen chakane ga khubor jongi ka bamenta lingba kani ka channel jongi kana kitiar. Ki sipai ka Israel kublai khun triang hadu menta banyo ban pelim lutno plan ya baro kileno ka Hamas napo ka Gaza. Kila penankam da shibun tuliki buit banyo khrwet ya kini kileno ladadai da ki jingpa ki robot ba ki drone ha ki tunnel kiba kilari tengan da kini kileno. Lane ladadai da ki jingtar bom na jrong sun ya ki ketem ki jakari tengan ki jongki Henry nalor kini ki buit baro ki sipai ka Israel kaduk kadwai menta kilayo sadaka weipat ka buit baniar thma ya kini kileno Hamas ha ki tunnel. Kibadai sakane ka jakari tengan ka bakadu ya ki keleng ki benta hapo ka Gaza. Kajing temu ka Israel ban penkam sadakane ka buit kalong ru ban omsha kta ekri upai ba kata kalong ban kan syai daga kabalatan nadur yaw syakine ki tunnel. Ki khubor kili thu bu sipai ka Israel kelapan kre bahan adong sedong bar kilaburu da santri ki pom baklain bor bah sanda kini ki tunnel ban kan syai ye kini ki tunnel ki bala syongri tengan da kini ki leno ka Hamas. Laong ba kita ki pom tan ka Israel kelapan tan da ki 1000 kubik meter ha ka sikanta. Da ka papan kam da ka buit thamai ki sipai ka Israel langai bakin sayo ban pelim lut plan yakini ki leno ki badang don ha kini ki tunnel. Henry Hashua bagi sipai ka Israel kinle yakane kinweng chua ya baro ki sipai ka Israel ki robot ki drone bagi tiare le ki jongki na kini ki tunnel. Kane ka jingi khun ki sipai ka Israel hapo kini ki tunnel persya kini ki leno keladan menta palat sipnai tam. Watla kilayo ban penjat penpera bat labden bun spa teli ki tunnel Henry kimpat yo ban pelim lut bat ban penjat ya baro plan. Henry da ka jing penan kam ya kane ka buit ki ngi skam ba ki mediap jong kini ki erang kin saper kamba per ki khna yap na gitleu. Kane gatma Israel menta kala poi ka arab nai tam ki jing yap jong ki breu kham tama Gaza kala poi de ki 1000 ngot ki jing julor ki jing gesem ki jing kordet agabam kadi kathia agadam kalalong ka bashar khai hadu kata gombalong hadu menta om yu idak ai bahkan jajai ne sange no. Kane gatma kampat syam lakur setia hadu mentaru toy abad ngi yaki khubor ki jing jia na kane gatma lengba kane ka channel jungi kublai shibun.